Don kaktin kabasnyaw tanad bah kabaong kumne haekin pinlap kita ki bom don kajing tuna wat kabeneng ru kamyo ya kakendo kublaya pi ki perlok ki be janga mga remingson mamon mentaga si kajing snang bat kajing itho kana kabakong santam nak benta jongpi laong ba chisen ha kabe kapon don uwe ukhana samla ubom ler kam hae ru ha kajing em jongu ki bahayeng hasam jongu ki janjeng jansam jongu bar kila thajo namar ulong ubom ler kam laha school ne haknog jaka ka ba utre kumta ki bahayeng hasam jong uni khna kila rai ban pani thoyu da ka jingmut ba enda gadap ban yetho undon gata ka jingkit khle hangta tharai ulla ban pangkala ya ka jing em jong mat kumta la pani thoyu umbat ka wei ka samla kan thei ka samla ka ba bhabru bat ka baton ka jingmut ka jingperkhat ka ba biang hadin ba uladap ban yetho kita ki bahayeng hasam jong kata ka kan thei kira wat kam wat jam ya uni ushenrang hagway ka primary school ba un hikai ya ki khana school Henry namar ba ulong ubom ler kam naduki por ba ule school kumta umla ban hikai bha ya kita ki khana school kita ki khana ro habaki yo i ba umla ban hikai ki kistang ban birya bat ukil stang ban rokhi hadu ba kita ki nong panya jong ke school jong ki yo i ba umla ban hikai ki bat ki khana ro kim burom shuyu kumta kim ban se hakabak hadu i haban beyu naga school jong ki bat haba uni ushenrang uwan pai nakata jaka tre jungu daka jing ngosi namarba ula syabe ha kita kenong penjat jong daka school jongki kumba ngaye thoi phi mane ba ka lok jungu ka don ka jimut ka jing berkhat ka babiang kam shem la dom yu namarba ula syabe na school Henry penban kanang I men same yu bat ka ong yu kam lele rafi syabe na school ru kam lele namar phim don kata ka experience ka babiang mat phim la ban hikai bha ya kita khana kumta ngila ban ong ba ka to kam dei nak banta jongpi namar kitu kinong hikai ki ba hikai hangtu kiton kata ka sap ka bakarpang hapo jongki bakila ban hikai ya ki khana school kiton kata ka experience ka jingnang kumno ban hikai ya kitu ki khana rema phipat phim la ban hikai ki yo le se ka to kam dei nak banta jongpi kumta wanam skau du jengkermen nginwat nak wepat ka kam nak banta jongpi namar ba utei ubana jrong lada usngap ya ka jundua jongpi un ai phi ya ka ka papi pano Henry lada umsngap ya ka jundua jongpi ka pen ba don ka plan nakamata jongpi nagata daw wanam skau si wanam do jingkermen kumta haba uyo ya ka niki kintin jingsnang jingken tiu naka lok jongu kumta ka don biang daka wepat ka positive energy hapo jongu ba unwat daka wepat ka jaika par kumta halden ka to kan ipor laban ong halden ka to kan ibnai ulayo biang daka wepat ka jaika hang taru ka jia kumba ka jia hak to sen ka banangkong ula sha be biang naka ka kam jongu namar ba umla ban trebha ya ka kam jongu hang taru wan pai shiying jongu rengkat pat ka jing ngosi ka jing khuslai hapo kam sem jongu Henry kata kalok jong upat kabalong kalok kabadon kata kajing start kajing shempang kajing perkhat babiang kam shem la penduk jing kerman ya ulok jongka penban kanang ya ai men se mishu yo pat ka ong penban ya ulok jongka lada ublei skap ya kajing dua jong pi kamut ma ublei udon ka plan kam kraw nak banta jong pi Henry lada usngap ya kajing dua jong pi kamut ukwa bi bapen ne sa haju kumta wanam do jingkerman yai persyang biang sajisen bar kumne syukumne nakapor syakapor ya syakan taj hak jingem jungu bar kumba juloman lagi por habawan pha sying jungu kalok jungu ka jingkerman yu wanam khuslai ka don hi ka kam hangne hapor the ka bala sna khnang nak banta jungphi ka ba phila ban le dak basuk kumta wanom do jingkerman yai wat ya kata kakam kumta hagawe kasni ulayo ya katakalat pan hikai hagawe ka school ka badan gi khna ki ba karpang temparang gi ong especially able children don na penjoki ki bom yo skau pha don na penjoki ki ba matla don na penjoki ki bom la ban yaj bar kumta terter ya kata ka school ki khot ya ka specially able school kumta haba ulayo ban hikai ya kini khna ula bha pan hikai ki namar ila deru ula syak kentai kan no sen haka jingem jungu kumta ula bha ban ya deal ula bha ban ya adjust bat kini kijak kena bat kumne suki pasuki hadu ba ula snas don dalaka jong ka school jungu ban hikai ya kum kini kijak kena bat kumne suki pasuki ula sna ya kitiar nak menta jong kini kena please don da kedukan bad hadinang nipat kita kitiar jungu kiba udi nak penta jong kini kena kiba anna kalayat keleng saudong jong kini keperthai hadu menta lolong uwe nakibru kiba ruspa tam hagani keperthai bad menta haba ulalong ubru beruspa ubru ubaton katakan nam ulit hagalok jungu bad ukeli haga
ngakan mau ya kitu kipor haka jing im junga menbah ngam ton jingkermen shu ya ka jing im junga wat dalade ya ladiru ngam la shu ban shania no pidang la banton kata ka jing shania nga mangan la ban le kat ni haka jing im junga bar sngap bhasha ni kata ka jing tho jong kata ka lok jungu kadon ka message ka kerpang nak banta jongi kata ka lok jungu ka ongi ukum ni ladang yo iba ka kandeu kam sei so ngim di ban sengak ban rep ngin persyang ban thung da ka bipat ke jing thung ladang thung yo ba sei so thung da ka bipat ke jing thung ngila ban thung da uso ngila ban thung da ka bipat ke jing thung habang yo i ba ka kandeu kam sei so kam syam lamut ba ka to kandeu ka long ka kandeu ka bomler kam persyang ban thung no da uchhor ngada uchhor ru umlong persyang ban thung no da uso ngada uso ru umlong persyang ban thung no da ka bipat ke sembai bat totip ya kani ka jing shisha ba ka no ka kandeu la ban se ya unu so ba kerpang kumta wanam do jikerman udan baite usembai upa kerpang nakmanta jong kanu ka kandeu hasla jokani perthai nakata kata ngong pi wanam do jikerman haka jigim jupi lara fitre ya kanu kam pio i bakam don so kam don sla ya persyang wadu jingkerman amarkan don bai kam kabalashna khanang nakmanta jong pi kaba om don kiba kamla shu ban yapi takin kalong ka kam kepala sna khanlang nak menta jongpi nakata katau wan nom du jingkerman haka jigam jongpi lada fi persyang ya kanu kam haka jigam jongpi lada fi myo i yoto so jong ka jingjop wadu jingkerman ka ei kwadon kam e ngi kalong ngim dei ban sange ban persyang dal lelir em haka jigam jonge namar tang uta uba persyang ubala ban khet yoto uso ka jingjop haka jingim jong dei na kata nakapor syakapor ngaju ongipi im ya kata jingim le ya kata kam bapin long kan nuksa kababaha nak menta jongkiwe ngin saya kendo ipi ya kabi pat ki video dan hadu kata kapor bye bye stay safe.